Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. U Dr. D T Lapang, nongai buit ka sorkar jylla, hynne ka sngi u la hiar sha Nongpoh bad ban kren sha ki lad pathai khubor, kata na ka bynta ban kyntu ïa ki paidbah hapoh ka district ba kim dei ban artatien ha kaban shim ïa ka tika ïada Covid-19. Hynrei ki dei ban ïa mih paidbah na ka bynta ban shim ïa kata ka tika ban ïada na ka jingpang Covid-19. Dei ha ka history jong ka jingkoit jingkhiah. La don bun ki khep ba ki wan ki jingkah ki jingpang ha ka ri ha ka dur jong ka khlam. La wan ruh ha ka jylla ka jong ngi bad ha ka district ka jong ngi. Mynta te phi shem ïa ki jingpang kiba mynshuwa, ki don ki jingpang kiba la long kum ka khlam hi. Te ki long kum ka polio, nangta wat katu ka ba pang, kum kane, what is it? Leprosy, no? Kine, ha kaba nyngkong ki paidbah ki sngew kumjuh ba safety ïa ka tika. Bad ki safety ba ka injection ki lah ban kyllon ban ïaid ruh. Te kane ka ar lai tylli kine kiba jingshem jong kiba ki la leh ha ka ki la long kine polio, kine ki polio, ñiang byrsit, diphtheria, bad ka leprosy. Kitu kiba la pyrshang ban note down ki point. Ki dei kine kiba la long kum ka khlam once upon a time ha kawei ka por. Bad ki kmie ki kpa bad ki paidbah ki shem kajuh ka jingshah tynjuh. Balei ban shu tika, balei ban phah tika. Kumta te. Bad kane ka la ïaid. Hynrei ki shem ba ka la don ha ka India hi baroh kawei ba ha ka snem 1987 ka National Health Report ka peit ïa kine ki jingpang baroh. Kine ba don ki la ai ki dawai, ki la kum pynbor ïa ki briew, ki la hukum ïa ki shnong ki thaw ba dei ban leh kata ka polio, kata ka ñiang byrsit kata, nangta bad ka diphtheria bad leprosy. Te kine ïa ki jingïaid jong ka por, ka sorkar India ka kwah ban examine, ban review naduh ba la inject mynta long kumno. Bad ka shem ha ka snem 1987, shem ba na kito kiba bun lak ki briew kiba la ai injection ki long kumno mynta. Bad ki shem ba ki don ki la koit ki khiah, ki don ki ïing ki sem, ïoh khun ïoh kti, namar ka don jingkti ba ki nonglyngki, lada ka kam don, ka don ruh ka jingkhlaiñ ka met ka phad, ka bor pyrkhat ka biang. Namar kata ki shem ba ka jingleh ha kine ki election, kine ki injection ba la dep, kata polio, ñiang byrsit, diphtheria bad leprosy, ki long successful, ki long kaba bha. Wan ïa kane ka khlam, ka sar ba kane ka khang shyrkhei namar kiba bun la shu kyllon. Don kiba la kyllon ïing bad la khang tam ïa ka ïing. Ba san ryngut niam. Shane shapoh sar ki don kum kita. Bad hangne hangi ruh ki don kiba ka kmie ka don tang kawei ka khun kynthei. Sat noh u lok ruh la ïap. Kine kiei ki don mynta. Hynrei ka jingpynsngewthuh bakla ruh ka jur mynta. Te namar kata nga sngew ba ka dei ka kamram jong ngi ba la kumno kumno ba ngin ïoh ïa kane ka jingtika ha ka rukom ka por kaba biang. Mynta ka jingsheptieng jong ki briew ka long ba na injection mar ngi tieng ïa ka. Question ka long ba lada phi tieng, phi la sngewthuh ne em, lada tika bad la khlem tika. Lada tika, kumno ïada. Research ki ong ba kane ka jingshait jingkhlaiñ ba ka jing ka long ba hadien ba ïoh tika, number one, ka khlam lada ka ngat ma kane u nongpang ruh u la shah tika, kam lah trei bor than. Kam lah ïa u ban pyn, no guarantee kata ka, ba kata ka khlam kan pynïap ïa u. Bun sien ki lah ban pang, u lah ban ju shitom. Hynrei kiba ha ki history kiba la record na ka health department ka long ba na kiba bun kiba ïap, la shem ba kiba la shah tika ki long almost nil. Ki tang kito kiba khlem tika ki long kata. Ngam ong ba kito kiba ym kin ïap noh, hynrei namar ha ka bor ka jong U Blei ki lah ong khlem dawai ruh, hynrei haba ka record ka science ka ong ba dei ban ïa peit ban ïa ïlang, ka mut ngim lah ban leh Kumno kumno. Ha ka por ba kane ka kam ka dang wan, ka long ka jinglynñiar briew ha ka pyrthei. Kum ka khlam ba long por por ba ka leit ba ka la ïap ka khun nyngkong ter ter, ka long ka jingdum. Ha kane ka por, ha ka por ba dang hiar mynta, ka dang ïap ki dei ba shai shi shai. Ka jingtep la don ka por, ym don jaka tep shuh. Ha Delhi ym don jaka tep, ka la pynsmit. Te ha kane ka por ba jan man ka ïing ki duwai Blei. Uba long Khristan, uba ym long Khristan, uba mane Blei hi, ki duwai Blei, ki jingduwai Blei jong ki. A Blei, ïarap ïa ngi ba ngin shem ïa ka dawai ban pynduh pyndam ïa kane ka khlam. Bad ngi sngewsarong ba ka India ka don bynta lem ha ka jingshem ïa kane ka dawai. Normally la ha kum ka procedure kaba ju thaw dawai, ka shim por kumba 8 snem ïa kawei ka jait dawai ban shem ïa kaba ka la biang. Hynrei phin sngewphylla ba ha ka ri India, ha kane ka khlam kaba mynta, ka shim por duna ïa ka 12 bnai ban lap ïa kane. Bad ym dei tang kata, ym dei ba ki lap ïa kane, bad ki la lap bad kiwei kiwei de ki pyrthei ki jingstad, ki lap haduh phra tylli, phra jait. Bad na kine haduh mynta, ka ri India ka shim la ki jong ki dawai, bad ki la long kiba jop haduh mynta. Mynta ki bun, ki bun kiba nang stad, ki khun ruh la pule. Mynta ka don ka ïing kaba ki don san ngut, baroh san ngut ki leit sha Sangkpa marwei. Don ka ïing kaba Sangkpa marwei, don ka baroh ki leit. Te namar kata, haba ym inject ka mut, haba phim tika, ka mut phi ai lad ïa u khñiang bun pur shawei. Un pur shano, un pur shano tip. Nyngkong un pur sha kato kaba ym inject. Namar ka don ha syndah eh. Hynrei da sniewbok, ym dei tang kato, lane uto uba ym inject. Hynrei ki khun jong u, ki pyrsa kurim jong u, ki ïing ki baroh kawei, quarantine, ym dei kaba jem. 10, 14 sngi, ban set baroh ban bylla, kata ka la sdang shuwa ka jingbakla ha ka rukom kamai kajih ruh ym don. Te namar kata, sngew ba la kumno kumno. Mynta haba ka jingud jong ki briew kiba la duh noh ïa kawei ka jingthem jong ki, ka la pynlong ïa ka sorkar ba kan lap shisha ïa kata. Bad hadien ba la ai kane ka injection, ki la wad ïa ka report na baroh sawdong jong ka pyrthei bad ka ri India khamtam, ki shem ba kane ka la da shibun eh ba ki briew ki la lait da ka kum mynta. Shem da ka report jong ka radio. Mynshuwa da ki 1000, 11000 tam ba kyllon ter ter mynne mynstep ki ong ïap tang ar ngut. Ha ka jaka ba ngin sngewshlur ba kane pleng ka la haduh kane jaka ban khlam, ki ong ba ym don lum jingtep shuh. Ha Shillong long ym don synduk shuh ban shna. Namar ba la bun ka met ïap. Te haba kum kane, kam la dei mo ka por ba ngin ong katba long ka sorkar ka ju pyrkhat ïa ka bha jong ngi, namar kata to ngin ïa injection. Number 1, haba nga inject nga sngewthuh ba nga la da ïalade ba ka don threat. Lada ba kan trei ju, hooid, lehse ka lah ban jia ba don utu pang, tang ba ka jingthoh, tang ba almost 95% is sure, lane thikna ba utu briew un ym ïap. Lada, te namar kata, lada ngi ïeit ïa ki khun ki kti jong ngi, kpa kmie dei ban, to phi khun baroh ngi dei ban leit noh. Haba kane kane ki la lah ban pynim mynta la ïoh ban ïa shong suk shong saiñ. Te kine ki dei kiba ka don ka jingthoh ha ka health record ko ngum. Dei tang kaba pdiang ïa u tika kaba lah ban pynduh shisyndon ïa ka jingsaphriang jong une u khñiang coronavirus. Dei tang ka jingtika. Te lada kiwei ki lah ban ïoh. Buh mynta ki jingbym artatien. Mynta phi leit ha ïew ha hat, ka la mih ka DC, ka la mih ka order na ka DC bad kaba la approve lane la rah da ka High Court. Ka long ba ki bym tika, phi lah leit ha ïew, tang thoh ngam pat tika. Ha kawei te buh la dep tika. U peit u tang ba pyrkhat u ong, are, ka tir la jaka, tir la jaka ki, em eh ki u shete. Mara tim pat. Te mut phi sngewlad da lade lade. Ki ba phi ba kit super senjat. Trai mynta, ka jaka ban ñiew shatu, kin don u ban ong em, tu la thom thom i. Bam, bam, bam. beit ruh un nangta un ong ha ïew ruh ym long, ha ïew ruh kumta, un ong ruh kumta. Te namar kata nga sngew balei ba ngim weng syndon syndon ine ka jingsngew ka jong ngi. Ai ba ngi aiti beit ha ka sorkar. Namar ka sorkar kam shym leh ka business ban im ïa ka ban ïoh nong, hynrei ka leh ban pynim ïa ki briew. Bad ka leh shitom ka shu ba lah ban ïoh ka jinginject ei na ka sorkar India. Tang kaba inject kaba syrkhei tu. Ha? Tang kaba ban dung thamia ïoh shim 150 shi thamia. Kita ki hajar ki ban shim ïa dawai, ïa oxygen kita kitai. Hynrei u Prime Minister jong ngi la lah ban ai ïa baroh. Haduh mynta kumba 30 tam la inject. 30 tam la dep inject, la dep ai ka tika 30 klur tam, la jan dep 33. Ai kumta, bad don kata ka jingkhih thma ba dang da ki 3 klur, 30 klur la ai, kata klur la ïap da. Ha ka jingthoh dang nang no. Ka jubab jong u Chief Minister, u Prime Minister ma ko la hiar, dang hiar, dang hiar. Ha ka record jong ngi ruh kumta. Namar kata nga sngew kum u briew uba long ka jingkitkhlieh. Nga la bat bun snem ïa ka jingsynshar, u Chief Minister bad kumjuh ruh kiwei ki bynta jong ka jingshakri. Nga sngew ba ka dei ka kamram jong nga ban pynsngewthuh ïa ki longkmie longkpa, ki khun samla kiba nang ba stad, ban pynsngewthuh ïa ki kmie ki kpa kiba duna ka jingshemphang, ka jingpule, ba kin sngewthuh ba ka pyrthei baroh kawei ka i ba kane ka jingtika ka dei kaba bha tam, ma ngi lah ban check kane. Bad ba paw tyngkreiñ ha ri India bad hangne ha lum jong ngi ba mynta hi la hiar shibun eh ïa ki number. Te namar kata nga sngew ba ngi dei bym dei ban pynslem. Dei ban pynslem. Lehse ha ka jingpynslem ka jong ngi, nang hynnin nang ïoh khubor ba uwei u pastor nangta na Jirang, u Bah Gerson Lyngdoh. Khlad nga sngew lang kum hati la leit noh. Kumta kiei ki don. Te kaba ap slem haduh kano phi nud, nong ba ngan ap kano kano ruh ïa nga te kam jam. Lei, U Blei u la ai ki lad kabu lyngba ka jingnang jingstad, bad U Blei u ai U Jisu Khrist u long u doktor u stad tam ha pyrthei, bad ba hapdeng bad hapdeng u rong. Namar kata ka jingbym ai tika ka pynbit ïa lade bad ïa kiwei. Point number one, commitment, no? Bym ai tika, pynbit ïa lade nyngkong, pynbit sa ki khun ki kti jong ïa kiba ïeng sngewthuh. Ar ba dei, lah ban bit baroh shi, lah ban bit shnong ruh. Te balei ngin buh ïa lade ha kata, balei pynkhuid kylliang noh ïa kane ka kiei, lah. Namar kata, ong phi, sneng katu, wat nang pynslem, dei leh ka ki ïa kane ka kam. To ai ba kane ka jingshakri, to pyndep ïa kane ka kam ka jong ngi, kum ka kynhun, kum ka shnong ka